Hadien kajing bom senguhun bat bom syai ya kajing batai ketenat MEPDCL halor kajing poi kesithi sikipat ba ban haban siu ka bai thang boarding ka balakot ki phau hajar bat kilak na kaliang jong kaseng HNYM ka balaya dan ringkat lang bat kipat ba halor katai kenrum kenram menta kasngi kala let banya kendu ya DC ka West Khasi Hills uba Garut LSN Dikes bandawa pha sange shwa halor kajing pha siu by boarding ketenat MEPDCL ya kipat ba Lak ban kedau hang ni bah ka arpsan terik ulber kipat ba ka West Khasi Hills District haringkat kidkhot jong ka seng HNYM kilator syak office trekam jong ka tanat MEPDCL ka badan handong ston hadien pikila yok pediang ya ka city bagi hap an wan siu ya ka bai thang boarding ka balakot lagi phau hajar bad aki lak tingka kibabun kipat ba kibiyok pediang ya ka ka city kidei kibaladep syaot ka boarding ha ka tanat Don ru ki bom pantan boarding ru ki beliok pediang nalor ki wei ki baju siu man lau benai to kendiat na kaliang jungi kum kaseng ni kwa ban pensyai kumne hakabe dai menin kasngi kumba pilai mo ling baki lat patai kubor hi isu ban ai kublei ki lat patai kubor ba pilaya pelaji kubor jungi menin haka jing kenrum kenram hap deka office ka badai pe ki ya ka transport boarding te na kaliang jungi menta kasngi ngiwan halor kanong rim ka bala kenrum kenram menin kasngi hi ban ya kendu batu DC badan burom jungka distrik kajungi te nakaliang jungi hajing sia nakaliang jungka seng ngilakwa ba hapuk ka distrik jungi la kumno kat ba ompat yo ya kajing syai ka ba tikna napok ka office jungka tanat boarding jungka distrik hibro kawai ngikwa ba kidei ban pensange sywa handai hadin bangi layo ban ya taisani bat u DC pat nakaliang jung uru ula pensyayangi ba kamdei kabor ke batang nang ne dei kawan biang kabor ke bana kam shalor susu te nakaliang jung ula pensai ba ya mentahi kalong ba ban pensange umla ban pensange hendrai kinyai be syakmat hendrai kajingya syakmat kalong ba nakaliang jung ula kular yang ikmaseng ru ba unsa pha ya kajing tho syaka office badai pej ka tanal boarding ba kine ki paj ba ki ba jusiu ya ka bil light man la ubnai kim dei ban siu arsen ya kata ngilai yo banyak keren dak basai bat u DC jongi te kine ki basiu manla ubnai kim dei shu ban siu arsen bat kine ki longjing ki ba la positi klem pada don gaying klem pada yo bantan ya galaj kane pat kadai ka kamram jong ka office bakin pej bat kine ki wei ro ki ba la shaot la du meno nadu meno usnem nadu meno katarik nadu meno benai ro Barok kineru kadai ka kamram jongka office bakin pej. Bat kidai ru ban ayah kajing bensai. Ba nadu meno kila sya od ya galaj, nadu meno ki saram haduk kadne dak karam dak ki phau hajar dak kilak kelapoi. Plus kata ru kalong ba ladalong ka bala na kaliang jung udisi ru ula pensayangi ba kum ki paj ba. Jen lada ki don ka record baro arliang. Kemud kum ki paj ba ru kin don ya kata ka record ka ba ki siu man la ubenai. Plus naka office ro kindon ke kuat ke bapura ba nadu kata dik nadu uta ubenai baki laot kumta kisah saram kumne te lada kata ke record ka biang kemut kadai ka kamram hi upaj ba bakin siu ndai lada ka record kam biang ban siu pha huri hura ki sithi kumne klem da don kanu kajing bisai ka ba benia te kalong ke ka ba bakla bat kalong ke ka ba pensusi ya ki paj ba nong song jongi hi borok kawai jongka distrik te kumta nakaling jongi ru ngila ya keren kumta te kum kaseng Ibu hi kajing kerman ba khamtam ya ka office ka ba dai pej ya ka tanal boarding nyuka distrik hi burkawai ibu kajing kerpat ya phi nadu ki nong trai ki officer baro ba phin sim kia ya ka kam khnang ba kana manra syu kana kajing na kana kajing kelumar ya ki paj ba batada kadang ya ilong kumne kadang ya ilong sia ilong kumne daka phi phai sithi kelumar kumne ki paj ba USA kan poi kapor ba ngi kum kaseng ro ngi hapar khat sani ban sim pada da kawai pat kasen jam te kane kalong ka kajing kerpat jongi raya menta kamdon kanu kajing persya andai tangkata kalong ba ikwa kajing syai ka bapura kenang ba kanu marra syu kajing kelumar ya ki paj ba babun